Schubor na Geschlemm jong Unongsan Hima. Kajing don kam manuan ra ya ko khoi ke subah hasnong hathau kalanang rung ha kajing mut jing berkhat ki pat ba kham tam hathan nong gandong bat buon ki snong gelanang shem mi ki sian jam da bay trailang kum ginok song snong man penne ya kajing khoi ha ka snong ka thau ha po kajing pet jing khmi ka dor ba snong kum kani kajing ya trailang la sakhi ha ka snong jata nong le er kawai ni ki snong ga ba ha mau kun ro block East Khasi Hills District ha ka ba ki pat nong song snong kilami renti ban pen khu ya ka snong na du ki rut nong ki lenti ya ba ki rut surok ba dia ka yo ka ba ju penong shisien chitayo ha ka ni ka snong ya ka ni ka jingmi pat ba ban pen khu ya ka snong ba dia ka yo ha jata nong le er la pen long ha ka singi sa jan ka arterik unok pra arajar ar pulai ha ka ba gi nong song snong ki la pen khu ya ki nyut ba ta mi ki plastik ki bla pen jabo ya ki saudong saukun kat kum ka ji thu sordar ka snong jata nong le er uba pinong bri Loong bagador bar snong jata nong leer ka ju shimmi ki jingket kli ban penong ya ka ju pen khoi snong arsian chi snem khnang man penne ya ka khoi ka subah po snong loong ru ba ki nong song snong ki la shimmi ki jingket kli ban pen khoi lang ya ka yo namar ba ka raj ka bade ka nong pet nong khmi ya ka yo ru kam ju pen khoi ya ka yo ha jata nong leer han rei de ki nong song snong ki ba shimmi ki jingket kli ban pen khoi uba nong briu la kan turu iki nong wan kai ba ki ba song kali ba nam bret pathari ki jabo ne plastik Hasnong hatau namar kapun sniudur ya ka khut ke subah. Lau tu ketika yang senang kebanyakan ke yang dorbar de kejingdon cumi hang ni kelong ba hagan ni kersenging la penbet ba borok si senang nyami ban pengkoj ya ke senang bat kumcu ya ke yau ke badon kejing jabo namar ba kejing jabo ke bakam palat senang ni kedai betayo namar ba ya ketika yo ketumba Kipor ke balak yat kepada kami dari pet yang yo kimda pet ya ka jinjabo ke bami na yo ke kunta kum ke snong ngimbang se ban sim ke jingkit clear ban pengkoi namar bangi tiang ya ke jabo bagan lek seki umbam seki ki bangi ju ya sat ju ya sum bat kum ke snong ni sim kya ikane Om tang menta anraing la yakut ba arsin si snam do pai ba bangin yami naga benta ban pen khoi ya ki jabo ki ba don hasnong kham tam ki jabo tu ba mi naga thia yo ka ba don hang the ka ba pen yai dong rai te ha ka ni ka sngi ka ba ni pen bai ba hasnong na du dang step kan thai ba chinrang ban yami ban ya pu khoi ka hasnong hi barok away but kum kesnong ha kabakum kani kapor let's say kalong kapor kaba kum kinok kesnong ki bon kam hala ki jong ikam namar ba kani ka long ka benai kaba nyalum ya ki sembai laduk kuba nang kau sokla kiwei ki ba nging cu ya rap ya riang
te wat ha ki jing bon kam ke bakum gane rei na ki jing jabo ki ba mi bat ki ba don ha snong ni e igini ki kam ki jam ke banging ni don na ka benta bangin sim khia ban pung khu ya ki jabo ki ba don ha snong thau jungi te na ka benta ban kam pung khu chi shu igini ki snong namar bagini ki snong jungi ka long ka suntar kam tam ya ki snong ki ba don kam serum nagani ke snong jongi ke jingkerpat kelong ya ki balek ki bawan kum juru ya ki turis ki ba lek ki bawan bakin snobha banom pret pathar khamtam ya ki plastik ki balong ke jingjobo ya ke snong kathau bakin nom penkhya than hangi namar ba daga jingpret jongphi kelong ke jingkhya yangi tengi kerpat daga basngurit phin snobha ban penkhoj daga ba nom berat ya kini ki coba hasnong thau sa khap surok te kini kalong ke cingkerpat na ki nonglek ki nongwan sa kini ke than jongi te ha kini ke sngi si bentaru ngi layat saudong jong ni ke snong bacharut jong ni ke snong sa klau sa ki wa ni lek ban pen i ba kini ke jaka jongi ke badon saudong jong ni ke snong nadu ka klau ilum bat kiwa ilong ki internet tengi kwa ba kini ke jaka chungi kalong ke banang kiu sikmat bat ngi kwa ru ba ki bor ki bakham halor kin ithu ya kini ke jaka ke bangi ngidon khnang ba kalong ke jingmentoy yangi bat ru kalong ke jingpen internet ya kinong lek sang perthai keleng namar ba kini ke jaka chungi kalong ke internet te tangkum tahi nagalyang jonga sudar jonga de gesnong nga jingkren publi sibu Nakalyang kilong kemiru kilapan pau bakum ki kenthai ki don ka jing sngokhia bat kit khli lang ban penne e ka khoi ka subah snong hathau bat ke snok ti lang bat dor war snong na ka benta ka bha ka miat jong ka snong kawai ni kilong kemi ka bakren ka ni ka sngi kala kentui ki para nong snong snong ban penne e ka jing khoi dak bahikai ban nambret pathar ki jabo jaban kham tam lele ki plastic bat ban hikai ru ki khon ki khti ban nambret aninti singkien bat surok hadian kila dabba mi ki jingbam ki basong plastik hanrei ban ra shala yeng dani bret tang hai ki jaka bla bu ban bret ki plastik khnang ban la ban te la kam mi ki jing bret pathari ki jabo jaban liang jongi kum ki long kemiru mamal kawai pakawai ke long yeng ha pakasnung jongi kum ki kenthai le kum ki long kemi ni don kata ka benta ban yasim ya kini ke jingkli ha jingkit kli ha ba kasnong kala ba kala le ban bait ba ha kini ke sngi ngi mi ban ya pun khochnong te ka jing thumo jongi kum ki kenthai kum ki long kemiru ni kwa hi ba kasnong ka thau jongi kan long ka phoi na du na yeng na sam habar hayau namar kasnong jongi ka don kayau kayau ka don saphang sarum ki plastik ki jabo ki chaklia ki kiu luk sisnong te dena kata kadau kum ki kenthai bat kum ki long kumi ni don kata ka jing sngo ki kli ki jing sngo khia namar ka snong kala jabo te ni yami runti menta ka si ban ya pung khoi snong runti te ha ka ju ko poru ngakan tu yangi iwe pe iwe kum ki long yeng ki badon hapo ka snong jami ba kin ya ambrat pathari ki plastik ki jongki rei ki dei ban bu ha ka jaka badai ban bu ha ki dosbin
balabu ada kesenong bat ide ru ban penon kami ki dustbin halagi jong ki ying ki sam ki jongi nang ta ngin sa berat iki ngin sabu iki haga caka balabu ada kesenong bat hikai ru iki wei ki khon ki ti ki jongi ki ba bam ye ki cimbam plastik hamtam ba haba ki ya cherum cheneng ki dei ban sumar lane ban bu bhai ki plastik enda ki la poi yeng lane hakano kuno jaka badan ka dustbin kin bu itu plastik na ki cimbam ki jongki te ga jingkin tu ka banjur ka de nak kanong kong hinala rempe jongi iwei pe iwei kinong susnong ki badan hapok snong jongi